Kawai kakali kabadon yaw registration number AS01BP2426 kala jular pom na kajing Syaban ha kajing tua kendo bar kajing kelam jong kiding ha kasngi baar ha kasnong patar kemak Ribhoi district kat bakadang penyeng harut kasurok. Kat kum ka khubor laya thu bakane kajing tua kendo bar kajing kelam jong kiding na jerong jong kasurok kala ja ha kapor lai beje janmien. Laya thu ru ha kani kajing ja om syamdon setia kino gi bangat ha kajing mensau. Ban nak kaliang ki paj ba nong shong kilami ban yarap ban pom no ya ki deng ki bala khalam ban ru ban pun khoi ya kane ka khando khnang ban lai na ka jing thang kali kani ka jing ja kalawan long ru khandiar por hadin ka jing ther kan san jong ulaba kabala ne kumba katto ka ne kenta Dari lagi kata.